Da ka sait ïoh rung ka Brazil sha ka round 16 lane ka pre-quarter final ha kane ka FIFA World Cup kaba mynta. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat beit ïa ka khubor ha kane ka channel. Te paralok, ha kane ka jingïalehkai kaba mynne mynmiet kaba dei 10 baje, ka Brazil ka la jop da ka sait ïa ka Japan lyngba ka gol kaba itynnad jong u Gabriel Martinelli ha ka minit kaba 96+6. Te mynta ngin ïa peit ïa kane ka jingïalehkai paralok, namar ha ka kylla step ka Japan ka la ïoh ban thep da u Sano ha ka minit kaba 29. Kumta ha ka kylla step ka Japan ka la ïoh ban leh kmen. Hynrei mar syn sdang ka second half, ka gol kaba nyngkong la ïoh ban thep da u player midfield jong ka Brazil, u Casemiro, lyngba ka heading. Kumta paralok, khatduh khatwai ka Brazil lyngba ka jingtrei shitom ki player ki jong ka, ha ka minit kaba 96+ ka la ïoh ban thep lyngba u substitute u jong ka, u Gabriel Martinelli. Te mynta ka Brazil ka dang ap ïa ki tim kiba kan ïakynduh hapdeng ka Norway pyrshah ïa ka Ivory Coast. Haba phai pat sha ka jingïalehkai kaba shiteng synñia, ka Germany ka la shah pyndim ha ka Paraguay da 3 la 4 lyngba ka penalty. Ha kane ka jingïalehkai ka Germany ka la ïoh ban thep lyngba u Kai Havertz ha ka minit kaba 54, bad ka Paraguay pat ha ka minit kaba 42. Haduh ba kut ka kylla miet ka Germany kam lah shuh ban thep, bad kumjuh ruh ka Paraguay kam lah shuh ban thep. Kumta u referee u la rah noh ïa kane ka jingïalehkai sha ka penalty shootout. Kumta ha kane ka penalty ka Germany ka la lim, namar ki player jong ka kim lah ban thep ïa ka gol sha gol jong ka Paraguay. Kumta ha kata ka jingïalehkai dei u Kai Havertz, u Amiri bad u Jonathan Tah kiba la lait lyngba kata ka penalty. Te ka Paraguay ka la ïoh ban rung sha ka round 16 bad ka dang ap ïa ki tim kiba kan ïakynduh. Ha kaba ïadei pat bad ka jingïalehkai mynta, ka Netherlands pyrshah ïa ka Morocco. Haduh ka kylla miet ruh ka Netherlands kam lah shuh ban thep, ka ïoh tang shi gol. Kumjuh ruh ka Morocco kam ïoh shuh ban thep. Te mynta u referee mynta la don kumba khyndai shiteng, khyndai duna, khyndai la lah. Ka Morocco ka dang leh penalty pyrshah ïa ka Netherlands. Te ngin sa ïa peit paralok mano ba jop bad mano ba rem. Te tang ne paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh.